Kanlong shisha kawa pensak nam ne pensak ken mau ya ki kasi ha Bangladesh namar ka wei ka shnong ya ka ba la shong shnong de ki kasi ha Bangladesh kata ka shnong nihar punji barok si shnong kilami bani shimanta ban ak ya ka plim Dhaka escape ha ka ba upira dot dong lapoi she Bangladesh ban ak ya ka plim Dhaka escape hakane ka shnong lai i baki pajba kilayarap bandra ya upira but hakane ka dur kabal pensapriang ha social media lai i bakirang ba kilara ya upira hakaway kakrong ne kaway kasait kulate lang da kapastik ba lai i baki pajba kila sanran ya kini kishanrang kibalara but kumjuru hakane ka shooting ka film Dhaka escape ha Bangladesh lai iru ba kupa jong kane ka shnong ula shim kum kupa jong ka puron jong ka actress na Bangladesh but lai iru wa ki kasi kinang ben kran kasi ha kane ka film but kane ka film kan pensa nam shirta jeng im ya ka shnong kasi ha Bangladesh ba kumno ba ki kasi ha Bangladesh ba ki kasi ha India ki im kumju kiriam kumju bali iru ya kane ka puron imersi solamar ibadai kunksi ujung upa yung mikle layo ban shim talang ne bali i ba i kersha amtang ma i relo ilot bagi kentay ban i ne ki kersha lot baro haba ki ak ha ka plim Dhaka escape but hakane ka shnong ki bariu ki de ki bariu spa ha nemar ki im dakarep tempel but ki shenrang ki kentay ki de betrish tom ba namar ba ki haptrish tom ha kisa ha ka wai kari kumjuru omtang ki teman ki sama shenrang hare ki sama kentero kila yo ban shimta hakane ka plim bali iru ba kane ka postar la shushondur tiak tang man pen i chapi ki pajba ba ka plim Dhaka escape kala yo ban ringdor ya ki shnong kasi but omtang shnong kasi hare ki shnong jong ka Bangladesh pun ba jai ben muslim bali iru ba hakane ka plim pen si iru ki bon ki ba het tamang but kumjuru lai i ban ringdor ha Bangladesh ha Dhaka hasal het keleng kijala ya kaba upira wala poi bat inadia si imle ti pai ba waro kanang ba pinyu i ya kishnong kasi kumno kalong ba itanat bat kalong shak ba pala ba kane kishnong kalong ba khoj ba namar marshu ki step ka kamram jing thai kalong ban sar ki phalau man pen khoj kanang ba kalong kishnong ba khoj ba kamnya re kishnong jungi harilum kasi ba ki kan thai kin khidang step baro kishnong ban sar ya ka phalau and really i bagane kishnong masukhi step kamaram jigen thai kalong bejba kin sar ya ka phalau but kan ne kishnong kalong sha ka ba khoj ba nes kham ba leng ba kishnong khasi ben ha Bangladesh ki khasi ki bi hangne kin long ki bale khoj ba kim dai ban shubra pathar ki nyut kinya da ki mi na yeng hanre ki dai ban sar ya ka phalau tai ka phalau hanre ya kishnong ka thau khnang ban long kishnong ka ba khoj ti pai ba baro wadu jingkerman wasau thaj wasau white wasabenut rabai kali da pidan sajengai snong ne wat nguthaj haba pidan langkha ne pidan hak bathia pang ro kan mau pinsa jam no kito ki badan hajing pang kin kuslai pinsa jam no andal mi kan Dhaka escape na marada pimi islam pi islam yo lakut kapor na mangin pen i pen islam ha ka film Dhaka escape na marasa tu baki pajba kin sabun breu ban page te fill up book lipa tiket online andal apli nomor mata kalau long ready ke film Dhaka escape next kam bagi pajba kin sai i ya ki project prakdo lajong ki bahasa Bangladesh ki long sha ki breu ki ba buram markeliang bat ki long sha ki bendreu ke ba ken mauro ya je bendreu chukai kasi bahasa India ti pajba pin sai i ke film Dhaka escape ya ki kasi bahasa Bangladesh kumjuro ya kan ka film Dhaka escape laring doro syagowati